India mi ka channel Banwan Rak Kubor ba man lakas ni. Man hakas ngi thoding ki pulet jong ka Kerala kilalet kam yu uwe ubrio ubaladan lai phawai snam karta nak benta ka jing toket ka babnya hadin baka tengah jong ka balong ka puran bat hagaju ka por ka theipen iriam kala sha penyap bat ya kamet jong ka lalap baka stin phasi haing sa jong ki hi na kalyang ki pulet kila ong baka shahana ka baladan ar phausnam ka karta ka badeiru ka theipen iriam bat hagaju ka por ka puran lalap balastin phasi hakamra jong ka hakamit jong ka sngi pale ngilayo jingtip chapang kane ga jingja man hakamit jong ka sngi pale ya menta ngila register mukadduma hapo ka section 174 jong ka CRPC laya tho ki pulet hakilat pathai khubor hakabaya dei bat kate ga jingja ki pulet kila let kam no ay utanga jong ka da ka jing suba don kti jong halor kane ka kam hadin ba ki pulet kila yo pdang ya ka jing ujor na kalyang ki bahing hasam jong ka shahana ki balakan no persha ya usajada halor ka jing don kti jong ha ka ba sho badat ya ka man ka por ba dak bab kan no ru ba ula bandai ma bala penyap ya ka na kalyang ki bahing jong ka shahana kila ong hakilat pathai khubor ba usajat uju penchitam ben ya ka khun jong ki ha ka ba uju sho man ka por ya ka ngila yo pdang ya ki jingtip babria makini ki shijur ki don hapdeng ga jingya mayan ya ka ba jur bha na ka daw ki katto ka ne ki check ki ba ka yo pdang na ka kampen iriam jong ka na kalyang jong ula kano ba ka stin phasi hi yala de ha jing khang yet gidang penlong ka jing toket ka babnya halor ka ne ki jingja la hatu ka jing le jong ka kan poi shdu uput ba kan shim hi yala ka jing im laong USCP Sudharshan ha bakran bat kilat pathai khubor